Yero utrai. Hallelujah. Para banget be. Ha ka baning kong ngada pen pau ka jing sngaw ngo yo belai. Bat ngada ai ngo yo trai. Namar ngayo i. U i ye ka jing em ka jonga. Nganget na pedeng jong piro. Pio i bo belai. U i ye fi. Ki khamat ki jong utrai. Ki khamat ki jong belai. Ki tan shine. Syakitagi khon ke basos ba ki jong. Ki tan shine. Syakitagi khon ke ba i ki jong. Ka bangi i shisha. U belai je khun suat yang ni. U belai je rangli yang ni. Kena ke ketiba baha ke jong utrai. Ka ketika basebon ke jong jisu. Kena ke ketika balamok. Kena ke ketika bala sak prek ke jong. Ukershan ya ke GM jonga. Ngayo i la de. Angai na pedeng jong pio i. Baga ketika jong belai. Katan shine. Hallelujah. Bat ka kershan ya ke GM ke jong pi. U belai long babaha shisha. Ki kam ke baula le ke GM jonga. Ka bangamat ka bangayo i. Ki long ki babaha sudah. Angai na pedeng jong pi ke ba i ki jong trai ro. Pi bagi kam ke bau belai la le ifi. Pi mat ke bau try la le ifi. Ki ba bahas sudah. Na ai ngo yo try. Na ai ngo yo belai. Uba dap de ke jing isun ai. Uba snyau sun ai ya nga. Uba snyau sun ai ya pi. U try. U kener ki tabaniang ke jong. Bat u kedop ye kita kilang berod ke jong. Ukedop yang Ukedop ya pi. Ko ki be ke jong trai. Na ai ngo yo belai. Uburi yang Uburi ya pi. Hagi serngeo ke jong. Ki besos ba ke jong jisu. Ki kon be ke jong trai. Na ai sho belai ka buram. Na ai lut sho trai ba ro ka jingo. Ngai lut syo belai baro ke jingero. Una belai jonga jong pi. Ulang uji sukres. Ubadai hak ban yo eka buram baro. Ubadai hak ban yo eka jingero. Ya ka badai anga. Ya ka balong ka badai ya pi. Ban ya ro yo. Ban ai ngo yo. Ban pendan buram yo. Ban lek buram. Yo nu try jeni. Jesus Christ. Ngin ai lut syo belai baro. Kaburam pat ke jingro. Ke jingo. Hallelujah. Nga pediang i pi. Nga pediang sngau bahai pi. Ki bangai ki jong try. Ha kan ke por ke bakanta. Dega jing i ke jong try. Dega jing i ke jong belai. Dega jing i ke jong jisu. Nga pediang sngau bahai. Nga pediang i pi. Ha kan ke por ke bakanta. Ngai ku belai i pi ki long kapa. Ngai ku belai i pi ki long kami. Ngai ku belai i pi ki konsam la kan tebat shenrang. Ki hap ki baren. Wai baro. Ha ke kertain ka baem. Bat ka badan ka bor. Utrai nang pen em jenga jong pi. Ba ulang u Jesus Christ. Ngai ku belai i pi. Ha ke ka bor ka bakenta. Kadon ka kubor. Bau try Jesus Christ upeniok. Umen sim jong try. U ai kena kapor ke bakanta. Ia kabangan yok ban sam hapedeng jong pi. Ia kabangan yok ban pensnyau hapedeng jong pi. Ia kabangan yok ban ia thu ye pi. Ban ong ha kena kapor ke bakanta. Hapedeng jong pi. Ko kilong kapa. Ko kilong kami. Ko ki konsam la. Kan tebat shenrang. Ublai uwat ye ka doknot ke jompi. Ublai upan ye ka doknot ke jompi. Ublai udan kam ye ka doknot ke jompi. Utrai Jesus Christ angkum ne. Ublai angkum ne. Une utrai jong ki met ki mensim ke jompi. Une ulong bakrau badan bor shisha. Pek nga ong pi. Ka beneng de ka khat jong uta. Kene ka khande ko de ka jakai ka ja jong.
ulong ubadap lot haki jaka baro. Uangkum ni haka negapor ke bakanta. Ungko kon jonga. Pilong ki kon jong belai. Pide ki kon besus pa ke jong belai. Pide ki banget ke jong try. Ki ba i ujisu. Ujisu i je pi hadok kata-kata. Pitip ni am. Kata ka jing ik ke jong belai balu ai tilot na ka banta ke jong pi. Ka jing ik ke jong try kala telot api. Utrai Jesus Christ angkum ni. Ko kon ba i jong. To ai ka do anut ke jong me. Hanga. To ai ka do anut ke jong pi. Hanga. Ong utrai Jesus Christ. Ujisu. Uwat ni ka do anut jong. Upan ni ka do anut ke jonga ka jong pi. Udan kam ni ka do anut ke jonga ka jong pi. Uang ko kon jonga. Bangin ai ka taga do anut ke jonga ka jong pi. How try Jesus Christ. Kena ka por ka ong ipi. Kumbau Jisu. Uwat, upan, udan kam. Ika do anut ke jong pi. To pek yela de. Bat to yit yela de. Kali yela de. Bishar yela de. Hato pila ai na em ka do anut ke jong pi how try. Utrai ulay yo ane em. Ika do anut ke jong pi. Utrai ulay yo ane em mention shan. Ika do anut ke jong pi. Pek yela de. Yit yela de. Kali yela de. Bishar yela de. Kane ka khobor ne ka por ka bakanta. Ka bau try paniyo. Ka bau Jisu paniyo. Umun sim koyo ai. Bangan pensnyau. Bangan sam. Ban yato. Ban ong ha pedeng jong pi. Jong kane ka por ka bakanta. Nga ong pi. Puli lang bat nga. Lang ba ka ketien ka jong try. Kane ka ketien ka jong try. Ka bau blay kuran ning kong ka jing em jong. Ukuran ni pik ba yo snyau. Ukuran ni ke ba syak skor. Ukuran ni ke ba ngek bat ke ba pediang. Ia kata ka ketien ka jong. Ha kane ka por nga ong pi. Radon ka Bible hajan jong pi. Pila ban yesim bentalang ban puli lang kane ka por ka bakanta. Ka banta na ka ketien ka jong belai. Ka bangadon ban puli ban pensnyau pedeng jong pi. Kata ka de Jeremiah kat nyau kalau nong kada khat ke baship yo. Snap ini kintin ke jong try. To sha skor ini kintin ke jong try. To ai jakai ini kintin ke jong try. Bat to pediang ini kintin ke jong try. To i je ini kintin ke bakut ke bakentang ke ba em ke badan bor ke jong try nong pen em janga jong piu Jesus Christ. Snap kum ni ang kana kintin ke jong try. Nga utrai ubay yit ika do anot. Bat nga tunjuk iki kelai. Kat ban ai ha uway baro kat bakum kilenti jong kat bakum uso ki jingle jong hallelujah. Yero utrai. Yero utrai. Hallelujah. Utrai ongkum ni. Ublay, ujisu, utrai jong ki met ki mensim ki jong a jong pi. Ukran lang ba, kaktiin ka jong. Piyo snyaw ha ka por. Ngayo snyaw, nga puli dalade. Uong utrai, uong ublay. Nga utrai, nga yit ya ka donot. Ublay, uyit eka donut jonga. Ublay uyit eka donut ke jongpi. Ublay ubishar eka donut jongi. Uyit benia ubishar benia. Eka donut ke jonga. Bat eka donut ke jongpi. Ublay usngau bae. Ia kata ka donut ke babe. Ublay usngau bae eka donut ke bacisur citur. Ublay usngau bahae ika donut ke bakut. Ublay usngau bahae ika donut ke bahok. Ublay usngau bahae ika donut ke bashisha.
Ublay usnyo bah lada yanga lada yapi lada ngi don ka donot ka ba shisha ka donot ka ba shisha utrai usnyo bah ka donot ka ba shisha ha ka ka pot ka ba kanta nga ong ipi utrai yit ka donot chone ubishar ka donot chone hallelujah kalong em ka donut ke jonga kalong em ka donut ke jong pi kalong ka babet kalong em ka donut jongi kalong ka bakhoi kalong em ka donut jongi ka bahop kalong em ka donut jongi ka donut ka bashisha hallelujah to bisha to yit daladi yaladi yaroi try ublay om kumne uwat ye ka donut ke jonga ka donut ke jompi bat upan ye ka donut jonga ka donut ke jompi bat udon kam ye ka donut jonga ye ka donut ke jompi u angkom ne ko khon jonga tu ai ka donut ke jompi hanga ublay kwa ban yo lut ye ka donut jonga ka donut ke jompi ublay kuwa ban shenshar ka donut ka jongai ka donut ka jompi hallelujah utenju ki khlai ki jonga ki jompi ukwa ban shenshar lut ki donut ki jongai ki donut ki jompi dei te kadawa ka por ka bakan tanga ong ye pi ko ki kon masuspa ki jong trai ki bangit ki jong blai ki ba i ki jong trai baik nga ong ye pi lada pimpat ai ka donut ka jong pi show try pimpat yo snyau ka jing dor kat jong try lada utrai pimpat yo ka donut ka jong pi pimpat yo snyau ka sur ka jong try penya ong fi hawa pi shakri yo try hawa pi mane yo blai hawa pi but yo jisu lada pimpat ai ka donut ka jong pi show try lada utrai pimpat yo ka donut ka jong pi Pim yo sngyaw ka bor ka jong blai. Pim yo sngyaw ka jing tray ka jong blai. Pim yo sngyaw ka taga jing alam ka jong blai. Pim yo sngyaw ka taga jing pan slak ka jong try. Pim yo sngyaw ka taga jing pan shai bor ka jong blai. Pim yo i ka taga jing kershan bor ka jong blai ka jing em jong pi kat ba pim pat ai ka donut ka jong pi show try. Nga ong pi. Lada pi duai barok shimit ro. Lada pi duai barok chisniro. Lada pi yai duai men sngiru lada pim ai ka donut ka jong pi show try pim yo sngiau ka bor jong blai pim yo sngiau ka sur jong blai pim yo sngiau da le ka jing don rekat jong try pim yo sngiau ye ka jing kran ka jong blai ko ken man ki para lada ngi pelut ka por kanu ban duai ban syarai ban duai lada ngimpat ai ka donut jing show blai ngim yo snyau ka jing dor kat jong try nginom yo snyau ka sur jong blai nginom yo snyau ka jing kran ka jong blai nginom yo snyau ka ta ka jing pan shai bor ka jong blai penya ong pi lada pi pule ka ktien ka jong blai lada pule ka ktien jong blai pi pelut ka poron pule ka ktien jong blai kat ba pimpat ai ka donut ka jong pi ha ka ktien jong blai how try Pim sngau tho Pim champagne ye ka ktien ka jong blai kat ba pim pat ai ka donut jong pi show blai kat ba blai empat yo ai ka donut ka jong pi pim sngau tho pim champagne ye ka ktien ka jong blai dai te ka dau jisu u ich shaya nga u ich shaya pi u kwa te ban ya lang ya rengkan bat ka jing em jong nga jong pi ko ken man ki para Uneu belai banga syakri, uneu belai banga ij, uneu belai ko banga yang ban yalam, uneu belai banga mane. Ukwa. Dia kata jing ij ke jing ban ya rengkat man kasni bat. Ti kumno bangan yo ya rengkat ba do belai, kumno ba pin yo ban ya rengkat ba do belai. Lada pi rai ban syakri yo belai. Pi rai ban bud yo belai. Ai ka donut ka jong pi show try.
Andau Jisu yo ega donut ke jongpi. Andau belai yo ega donut ke jongpi. Andau belai usian syar ega donut ke jongpi. Anda pi ailot ega donut ke jongpi. Namar cisen bau Jisu yo ega donut ke jongpi. Ula yo lot ega jing em jongpi. Cisen ma pila ai ega donut ke jongpi show terang. Kawut ma pila ailot show belai. Anda pila syakri yo belai. Dah ke bau try yo ke donut ke jongpi. Ana pila buat yo belai. Dah ke pi ailot ke donut ke jongpi. Pinyo sngau ke bor ke jo belai. Pinyo sngau ke ding ke jo belai. Pinyo sngau ke jindon rengkat ke jo try. Pinyo sngau ke jing pensyait bor ke jo belai. Pinyo sngau ke jing pensyait bor ke jing kersyan ke jo belai. Pinyo sngau ke jing alam ke jo belai. Pinyo iru ke bor pela ke jo belai. Haga jing em jong pin mat. Kata ke jing sngau bang, kata ke jing sngau tiang. Haga kata ke jing syam ba tiang ba do belai. Anda belai yok kadun ke jongpi. Anda belai uyok ban shen Charlotte ya kadun ke jongpi. Ngaong ipi. Anda pila ailut kadun ke jongpi show try. Anda belai yok lut ke kadun ke jongpi. Piai pendam ka jing tuai. Pitu ya ka jing tuai. Ha pi don lele ha ke kijat ke jong Jisu ka jing tuai. Ha pila ai de ka donut baro show belai. Ka donut ke jongpi baro ka pi ailot shoplay. Hawa pi duai. Pi yo snyau ka tuit ke jing duai. Pi yo snyau ka sur ke joblay. Pi yo snyau ro ka jing kran ke jomen simakhoy. Pi yo snyau ro ka ta ka bor ke jing tray ke jomplay ke jing em ke jongpi. Pi yo snyau ro ka ta ka boblay udon hasenda je ke jing em jongpi. Pi yo snyau ro boblay serpai pi. Pi yo snyau ro boblay ukdut dia pi. Pio iru baka taka sarngiu ko jong try. Kalau kata ka sarngiu ko jong try bau try buri ye fi. Lada pi ai ka donot lada try yo ka dot ke jing em ka jong fi. Ka jing duai ana pila duai. Pem kwa syuban penkot. Ha pi don ka jing don jong try. Ha ka jing snobang, ha ka jing snow tiang. Ha ka taka jing ya syambar utrai. Ha ka jing duai. Pem lang syuban penkot na lade. Ngaong ye fi. Pim nang syiban penkot na lade. Kata ka jing singau bang. Bat kata ka jing singau tiang. Ha kata ka ban ya syam bat utrai. Baik ngaong pi. Lade pinang ban ai ka donut ka jing pi show utrai. Lade pinang ban ai ka donut ka jing pi show belai. Lade belai yo ai ka donut ka jing pi. Utrai yo ai ka donut ka jing pi. Haba pi puli ka khtien ka jo belai. Haba pi puli ka khtien jo belai. Pi singau bang, pi singau tiang, pi singau koridor. Hado kata ya ka khtien ka jo belai. But how pi ai ka donut show belai. Haba belai yo ai ka donut ka jong pi. Haba pi puli ka khtien jo belai. Pim ju sam tia. Pim ju sam tia. Balai ki briu ki puli ka khtien jo belai ki sam tia. Balai ki briu ki shashkor ka khtien jo belai ki sam tia. Balai ai ka daw. Kimpat ai ka donut ke joki shoblai. Utrai empat yo ban sin syar. Ye ka donut ke joki. Tang shu pule ka ktin joblai la sam tia. Thalai. Empat ai ka donut shotrai. Utrai empat yo ka donut ke joki. Ngaong ipi. La pi ai ka donut ke joki shotrai. Utrai yo ban sin syar ka donut joki. Utrai Uni ban sin syar lo ka donut joki. Haba pi pule ka ktin ka joblai. Pin syam me ka jing bang ka ktin ka jong trai. Palat e ko ngap de. Bat pin snow thui ka ktin joblai. Bat kalau kata jing snow bang rengkat pin pule ka ktin joblai ang. Pi pule ka ktin jong trai. Harengkat ki umat kin tuit. Ka donut jong pi kala the ka ktin ka jong trai. Pi syam me kata jing bang kata jing koridor ka ktin jong trai. Happy ai de ka donut paro. Happy ai de ka mensim paro. Hallelujah. Yeroi try. Ublay ang kumre. Now try. Ngayit ye ka donut. Ublay ubishar ka donut jonga. Ublay bishar ka donut ka jompi. O ngatenjuk iki kelai ka jompi. Bangan ai huwai puwai kat kum. Kilenti ke joko. Bat kat kum ki sok jong ki jinglek ke joko. Hallelujah. Kat kum ki sok jong ki jinglek ke joko. Ngaong ipi. Utrai upenlong ka donut jonga. Ka tempel ke joko. Ka jaka syong ke joko.
Kajaka syong umen simakhoy. Yaroi try. Ublay ubu kerpang yepi. Ubu kerpang yengi. Ban penlong kerpang yengi. Kajaka syong utau bakhoy. Kajaka syong utau bahak. Kadonut kejengah kanut kejompi. Baiknya ong yepi. Lalu try yo kadon kejompi. Lalu blay yo kadon kejompi. Kadonut jompi kan datang dekat jingkemen. Kadonut kejompi kan syat kemen. Haka jiem jompi kan datang ke jingkemen. Pi matang ke jingkemen. Ngaong ipi. Ke jingkemen kadai kadawai ke bapa. Haleluya. Yaroi try. Probab kan nyau dekat ke ba ar pu ar. Kadonut ke ba kemen. Kadai kai kadawai ke bapa. Kadawai ke ba koridor. Kadawai ke bapa. Kadawai ke bantai ke mat. Bat kadawai bantai ke mensip. Kadawai ke bantai kata kajinga dai baru try. Kapan sengai kapan pelung yang ngai pi. Kajing kemen kadanot. Ono try lah yo. Bat kita ke basyanya how try. Onom penrang buko iki. Bat open sengai open pelung kita. Basyanya how try. Kiba IT how try. Ya roi try. Haleluya. Uji sudan kami kadang. Ngaong ipi. Kanu ke bangilek na mentau try. Tolek na duk kadonot. Menta pi priang yo belai. Pi itu yo jisu. Pi nge yo jisu. Bat i yo. Dah kumno pin i yo. Kabagel ka kerana ni. Bangin i yo. Nengkong dah kadonot. Sengap. Nengkong dah kadonot. Barok. Barok, I load. Om ke basyiteng. Banlang full gospel. I load dekat dot jongpi. I yo boleh dekat donut jongpi barok. I yo boleh naduk ke mensim jongpi barok. I yo try dekat bor ke jongpi. I yo try dekat jingmut jing perkat ke jongpi. Bat iki para marjan jongpi komba yela di. Upolong kum ni. Habangi syekri yo boleh. Om bangi syekri tang kata kermiang sentur. Om tam de bangin syekri kalong tang ban ya penpawa khamat ki beriu. Ban syekri utrai. Nadu ka donut baro. Nadu ka donut nadu ka mensim baro. Ka bangi ai tilut ka donut jeung isyoblai. Ka bangi ai tilut ka mensim jeung isyoblai. Ka bangi ai lut ka jiem jeung isyoblai. Utrai upan lut. Ublai pan baro ka jiem jeung. Yaroi try. Ublay upan lot dega jing em jong fi. Ublay upan lot dega jing em jong. Ublay syampan sita. Te pun ki breu. Ki long kum ni. Kawai ke kejat syo blay. Kawai kejat syka perthai. Kawai ke kti syo blay. Kawai ke kti syka perthai. Kawai ke khamat syo blay. Kawai ke khamat syka perthai. Kawai ke skor syo blay. Kawai ke skor. Syano syaka pertai. Sengap. Ublay sengau bha kum kata. Ublay sengau bha. Sengau bha. Sya pertai rutu, sya ublay rutu. Ublay sengau bha. Ublay udah panlut. Udah kuat bani yolot dia gajing em jongpi. Pin ai lut sya ublay baro gajing em jongpi. Bau ublay kuat bani yolot baro ke donut ke jongpi. Haleluya. Yaroi try. Ngaong ipi kena ke por ke bakenta. Lada pi kuak ban yo sngau ke jindor kat jong try haka por ba pi syekri try. Lada pi kuak ban yo sngau ke jingalam ke jong belai ha pi syekri try. Lada pi kuak ban yo sngau ke jing pen syai bor ke jong belai ha pi syekri try. Ai ka donut jong pi syok try. Ai bo blen yo ai ka donut ke jong pi. Un pendan kam. Ngaong ipi pinyo sngau ke bor jong belai. Pinyo sngau ke jindor kat jong try. Pinyo sngau ke jing pen syai bor ke jong belai. Pinyo sngau ke jingalam ke jong belai ha pi syekri try. Ha pi duai. Ha pi pendam ke jing duai. Ha pi bu jing duai. Lada pimpat ai ke don ke jong pi pinom yo sngau ke bor jong try. Anda pila ai ke donut jong pi show try. Anda pila ai ke donut jong pi show belai. Ha pi duai.
Pinyo sengau ka jing dor kat jong trai. Pinyo sengau ka jing pen syait bor ka jong blai. Pinyo sengau ka sur ka jong blai. Pinyo sengau ka jing kran ka jong men sim koi ka jing em jong pi. Pinyo sengau bo blai ra ya pi ki kamera ke bhau neng. Pinyo sengau ka jing pen sum jing pen sait ka jong trai ya pi. Pinyo sengau ka jing pen slai ka jong blai ka jing em ka jong pi. Pinyo sengau ka ta jing bang bat ka jing thiang ha ka jing duai. Ha ka ta jing syam ba thiang ba do blai. Lada pi ai ka donut ka jong pi syok trai. How pi pule ka ktien ka jong blai. How pi puson ni ka ktien ka jong trai. Lada pi ai ka donut ka jing pi syok trai. Pin syam ka jing bang ka ktien jong trai. Pin syam ka jing thiang ka ktien ka jong trai palat iki om ngap. Hallelujah. Pin siau tu ka ktien jong blai. Lada pi ai de ka donut baro. De ka donut baro pin ai. Pin syam ka jing ri ka ktien jong trai. Umen sim jong trai wan ya rap pi. Ban pen sengau tu ban clay ka jing ri jong ka ktien ka jong trai. Ya ro i trai. Kane ka kubor ngawan ra ban pen sengau. Ban ya tu apdeng jong pi. U blen ka kui pi. Ha kane ka por ka bakenta. Ngan duai na menta jong pi. Ki bas ngap ban ba syach ko. Jong kane ka por. Tu ni duai menta jong pi. Trai jisu. Ya rap ikilong kpa kilong kemi ki khon samla kan te bat shadra. Ki bas ngap ki ba syach ko. Ye ni ka kubor ka jong me. Atrai me wat ika do anot ke jongki. Belai jonga me pan ika do anot ke jongi. Me don kam ika do anot ke jongi. Me anggo trai ko khon jonga. To ai ka do anot ke jong pi. Trai yarap yanga. Ngan ai la ka do anot syame. Yarap uwei puai bayo snyo ni ka por ke bakanta. Kin ai la ka do anot syame trai. Kin ai lut ka do anot jongki syame trai. Melong badai hak ban yo ada anot joni. Melong badai hak ban yo lord ige da anot joni. Melong badai hak ban yo lord ige jing em jing Jisu. Try Jisu. O blai jonga. Nga ai lut sheme try. Priang ke Jisu be ye. Priang ke di kelong kemi kelong kepang ke khon samla kan te bat chendram ke hap ke bayat uwai puwai be yo snyo ba shash kor ke kanta. Ya rap iki try. Isnai kia belai jonga. Sengau snai Jisu iki. Shim ka buram nga ai shim etrai. Ka jingo nga ai shim ya belai. Name nga dapan kini baro. Kerteng Jisu. Amen. Yaro etrai. Hallelujah. Ublen ker kuifi. Ublen ker kuigi. Kediang ne kubor kan long kanjing ker kuifi. Ngin say kenduk ngin ya syampat. Ando try wadra ki kubor. Ando try nang ai ki kubor. Nganang iyo ban wan chepi ban sam ban pensiaw ki kubor ke jong try. Nakapor si kapor. Ublay jeng jing sup. Unlong lembat pi. Unlong lembat ni. Baro. Namanta kuboram ke jong try. Amen.